Kanigari ka Kut-Apphira, ipot igani garon sing joga jualam khubor, shafi don ga jingkir ki hakadonur ke janga ban kren, yegani ka khubor, kabangai kerteng ka jingkir ïohthiah, la sing nong rim na ka shiti, ka jongo pol sikibanget, kibadan hakanong ba Rome, lenong ba kalai ki khot khatway, hadu khatsa, ka jimpen im ka khamajan yangi menta, bariyakani habangi itho yakaya bamenta ladap biang ka por yangi ban khiejoit nagaba ïohthiah. Namar menta ka jimpen im ka khamajan yangi yakaba men bangilang nget, ka miet kata kala nang dier no shibun, tiga sngi kala jan. Namar kata tungin ya bread no ya kita ke jingle ka jingdum, batungin ya kieng no ya ki atiar ka jingshai. Tu ngin ya dale don akor kumbah persya kasngi om hakejia dikian kenwin bat hakejia buat om hakejia kai kentrei bat kebaya nuti jakhlia om hakabaya mai bat kabaya pihun hanrai tu kopi yau Yesus Kristus ubautrai bat wat sumar sukher lupa yaga jongga do khanang yaga ban penbrai yaga jingkwa bamman jongka kala dei ke por ban khiejoit no nagaba ïohthiah. Upol ura tho egane ke shiti shiki prabanget ki badan hakanong ba Rom ka balang ka yeng hakanong ba Rom langet begitu ki balawan sha Jerusalem hakato ka jing rakhi ke jing khoiniam jong ki tayo lani ke jing khoiniam juga jingot ya ka balatip hakaktin Greek kum ka jing khoiniam Pentecost lahiaru man simakho jong blai haka sni ka basan Paul jong ka jing khoiniam jong ki tayo kat baki jiu ki badan ka diaspora ka basyapan separate kalenge joka ki don hakanong ba Jerusalem. Oh man simakho lahiara ki shispa arpawat ki badan ka kamra ka baneng layalap ego gospel bat lapen kendo la dungat ege babon baki la kala ka bamut baki langit aga gospel lapan baptis lapan yasno syaka balang hagato ka pora Jerusalem but don na pring juki kidi na kanong ba Rome kini kala lit paipat sya nong ba Rome kibala yoma ega jimpedim kibala plo ega ding revival kila yalap ega gospel baki la penyari purusam juki ma jong balai hakanong ba Rome upol ula angnut laslem berpoi sya kanong ba Rome kadang ke jingong ha kitu ki por all roads lead to Rome. Barok ki surok ki alam syakanong ba Rome. Namar kiri kanong ba syong pedeng. Don ki linti singkin ki ba connect agato ka por. Ki ba penpoy ki beri syakanong ba Rome. Nabay kiri kanong ba sinsyar agato ka por. Ka jabing sanhima sima jong kahima Rome ka don na kanong ba Rome. Baraingo yo try ka balang ka yang hangni. Upolu angnut ban poy syakanika. Nong ba Baula tho egane ke shiti haswa aja kapor baru yo jingte pa usung thuru akaman sayam badana pring jong ke ki kersan ke sedang ban ïohthiah haka baken dia man sayam ke saman syakan oi haka perthai nama don shibun ke jing sobha perthai bagila sedang ban ïohthiah no katu kana snem men shwa kadon ke jing wan jong ke ka pandemic covid kabala penkendit men re ke babon hakitu ki por ki ayom kalong kum ka jingkir ïohthiah ki bam juduai ki bam ju le jeseng ki bam ju pule bible ki bam jialap gospel ki alap bat dan sibun ki ba kala ka bamot ki ba syakri blai ki rempe yeng atu ki por ki meding ki rehem de kading jong ka jingduai jong ka jing syakri ka ji prabengai ka jiarap prapriyo kadon hakatu ka por ka ayom ikum bam menta ngelayat and reusnem nado to ka por jo ka pandemic but don shibon kita ki bala kers la kendit men reo ka to ka por menta ki ïohthiah kadang ka jingken oi kadang ka ïohthiah aka pane jong ka perthai aka pane jong ka ta ka jing sobiang menta o ka yo ka kot kala oi ngila yo biang ka kamai ka ji kala bit kala biang ka perthai kala long normal and rengan itu pi ka perthai ka klem long normal ki jingkala ke babon ki dan haka perthai kani ke balang harum kala ïohthiah upol ukur ïohthiah ling bagana ke shiti wong ye kani habangi ithu ya kaya ka por bamenta kala dap biang ka por kala dei ka por ban khiejoit nakaba ïohthiah kani ka por yangi mdei tangi fi ki prabangai ang to ro yangi ru kala dei ka por bangin khiejoit nakaba ïohthiah balai namar menta ka jimpen em ka khamajan yangi yagaba men bangila ngai ka jimpen em ka khamajan ka ipat kan ka jimpen em
hapo jong kani ka jingpan em don ga jingpan kesan don ka jing siu spa don ga jing kha thumai don shibun ki bahap hapo jen ka thup jong ka jingpan em hapo jen ka package jong ka salvation don shibun ki jingker khu bangil abanyo bakawe ni ka jingker khu ka glorification ka jingpan dan buram ya kani ka met kata ka benta juga jimpan em upol tho shiti shi ke bangat ka balang abasa suang wat pen so si yo men sima ko dobala shan cha pi hadu kata ka singi juga jing su spa la de su spa ke bangat hada ka don sakawe kata ka jing su spa ka ba pura kanlong pura hadu kata ka singi juga jing su spa no ye ka met juga jing long rangli ka met pang met ring suai ring sudak ring temen ansa siu spa ka met ban sa pongi ka met juga buram kata ka glorification day ka sngi juga jing pen ko pen pong buram ya ka met do jonga bat jongpi de ka ni ka bo pol u ong kala de ka po bingin khiejoit ma ka jing pen em ka kham ha jan yangi ya ka ba men bangila nget ka jing pen em ni ka control ya kata ka glorification ka jing pen dan buram ka met hallelujah oh ka ba de kata ka final goal jong kata ka jingpan em ga jong ublai yang abar fi philaban puli ka siti ka jong pol shi ke banget ka balang rom hi lenong ka pra ka khot ka balai pho gro jesno bat kane bat yaki baulat khmul lupa yaki ta ulak khot yaki ta ulak khot yaki ta ulak penkesan yaki ta ulak penkesan yaki ta ulak pendan buram ublai ka ban pendan buram daga ba pen phong ye ka met ka bangi bat phong ni ka met jong ka buram ni ot sat hakane Namar ke jing ke jing jenjar. Ni up kermen ya kata ke jing su spa ya ka met ke jing Ni ut, ni grown, ni ya millennial. Namang gedang pong ya ka met do. Kata ke glorification day ke singi joga jabadem kala jan. Hagaban sa pong ya ka met jaga buram. Na kata ka miet kata kala nang dier no shibun ke singi larang jan. Namar kata yang in bread no ke jing joga jingdom. Yang in bread no ke jing joga jingdom. Yang in king no ki atiar jonga jing shai. Ya no kum ki brio jonga jing shai. Ya le do no kor. Kum ba persya ke singi. Ya kum ba persya si ya le do no kor. Om ma ke jia di kiat kinwin. Ka kiat ke de bi senyong ke penjat peniap. Kabala bani alam suka dujok ladangim kala kabamot yang in berat no ikan ikan jinglong juga jingdum om su aka jia kai ken thai haka jia ne yale nuti jakhlea om ka bayama ge pi hun hanrai kop pio jisu kristus bautrai but what sumar su kher lupai ke juga do what pen kre lupa what thmu lupa what plan lupai ke juga do khanang ye ka ban pen brai ke jingko bamman jongka don't make plan to enjoy life Wat juta kita ki plan balik kemen hakade ka do wat perkhat lupa ban thai ki program la sha shi si shamrai ngile shata ngile sopa hakay ki jer ka do don't make plan to enjoy evil ban pen subha hakay kam sniu kam bamman yang jot no kala de ka po ban khiejoit no na ka ïohthiah baling idon kam ban khiejoit no na ka ïohthiah Nama kala de kapor ka bakum no ngi im kapor ka baki jingja ha ka parthi ki tho shai bangila im ha kapor ka badon kam pala ban khiejoit no ka ïohthiah ke jingja hang no ka jingja har Israel ka jingja har Israel ka baji jo ka jitulupa kanang pen isai karar menta kala dang accelerate ka jingtre kamar Israel khamtam ka jingpen khre pen khrum ban penyang ye ka temple Barkiwe ke jingja ke baja hari Israel. Yakaba kadang kadulu jungang at sakren kolailan khamsian ini ke khubor. Take ke pensyong perengi ke jingja hari Israel. Kabar balingi dan kamben khiejoit no nakaba ïohthiah. Namar ka thma. Hari Israel ki thma. Hamidul Is ki thma kalenge jaga juga berthai. Ke jekanat thma ke jele thma. Ki thma ki ba ap persya ke Israel. Kitma hapreng ke jeben reo kitma hapreng ke wege hima ke par ke hima ngidan kamban khiejoit namar kitma be ke jimbanai kitma ka balai baling ngidan kamban khiejoit habrang kitma ka jingta ka yo ka kot ka jingta ka yo ka kot ke economy pe ke jingjam ta hadu menta pala pen bet pen biang ke jingja ka thma
Kasyakta ka jing yo gas, kasyakta ka jing yo ompanyang nang kiudor, kompanyang nang kiudor ki mar ki mata. Ka world economy ka don hatamir jong ka jing khalem. Ngidan kamban khiejoit. Namar kini ki jing ja. Haga perthai sagbasao balai ngidan kamban khiejoit nama ka jing roy jo ka jing start perthai. Ka jing roy jo ka jing start ki core keyboard computer. Ka jing start jong ka artificial intelligence. Ka jing start susu ki benang. Jong ka jing start jo ki core keyboard jing start perthai menta. Ki nano technology. Ka jing lap ki tiar ki berip. Ki bala ban tap ban penrum sekamet jing ki beri ban connect ba ki core keyboard satellite ba ki core keyboard computer. Kata ka ka jing roy jong ka jing start. Perthai ki nano particles ki wei part ka jing start join ka perthai. Kita shibun ke bangedi bani keren hang nei. Ka jing roy jo ka jing start trekam jo ka perthai. Baling dan kamban khiejoit ne ka ïohthiah. Sakawai namar ka jing state jo ka jelap gospel. Yagane ka gospel jo ka himan yalap suka perthai baro balang ka jing flash ki jepan baro hari kata ka jaga bakot. Ya ingo yu balai nakam lagi syakri jo balai. Kibra na ka frontline jo ka jing trade mission. Kibra na ka nong ba ka jala kibra na ki we ki benta jo ka India. Bagi balami shaba jo ka India ngi ingo yu balai bagi brio jo balai menta ke focus ban pandai ka jala. Kaba kloy lan house hapo arjan life ho bag slim arjan life ho la lanang yalap ek gospel menta yang ini snok tilang daga jindwai daga jing ai daga bangine trailang in aiman simpen shlor in kershan jindwai ke missionary bag gospel kanya daga bor ka jo try ka lengka jaga juga perthai sagawai baleng iran kamban khiejoit no naga ïohthiah namar ka jingyeng rasong jong ka hima jong umrat khalau Kajing nang pen ibor jo hima umrat kalau kingdom of the beast. Ngilanang yu i kinong sensyar ki berani ke mensim berat kalau. Ngilanang yu i ke jing sensyar don bor tyranny. Ngilanang yu i ke rensan pen kre sya shisha. Kabakin nang ngilam kinong sensyar pertai ke la project ilade. Kum ki belai ha ke rensan jo ka pertai. Lamane lara yaki. Lapan hiar kerdan ya utrai ubelai nong panem. Jesu Kris lara yeki ke rensan ke bak khamal jerong. La ainam ai buram yeki. Ke rensan terekam jong umrat khalau. Lanang pen kre sya shisha. Ke teknologi ke lanang pen bit pen biang. Ya ke jing state terekam. Jong ke jing bot dien. Haki por menshwa, haka perthai kinu ni ki kambere ba ka sarkar nyaban submit ki documents ki kot ki sala document submission mentag ka data collection ki lalumi ke jingtip haki kor ki board jo ka technology ban pensuk ya ka jing terekam barkane ka nang penbit penbiang ban connect pat na ki board satellite la shai shisi nam ka surveillance ka jing bot dien ka jing petro ya galik kawan jiki brio ni sukso menta kadang ka data collection ka jing lom jing tip ki call ke bot computer baro menta ngi dana ka surveillance sapo ka jing bot dien ka jing sha control ka jing sha te lakam kani ri ka san trekam jong umrat khla baling ran kamban khiejoit no na ka ïohthiah wei namar ke jing jahar Israel ar namar ki thma ba ke jing bana ki thma lai ke jing kta jo ka yo ka kot ka pertai ke jing nang hiran ke jing nang khlem ka yo ka kot ka pertai ha ke bedan ka liang ka bor sanshar khadar ki nang bit nang biang namar ka pisa tingka menta ke be trelang ba ka new world order ba ka kingdom jung bis ka pisa ka wan na shabar lathe pisa ki benefits ke chirap shibun ki don Berjis no baka agenda juga United Nation agenda arja life ho. Katuai ke pisa ke tingka nagi shlem bay tingka juga perfai. Teragi berana kaliang juga bor sensyar kharar sarkar kinbit kinbiang. Berjis no baka kita jimin pau lano man rio. Ke inflation haga bagan sapoi ke por sikilo kau ka dor ka long sans pa tingka.
Habak inflation kan man, karkum kata ke jetu lupa kita cepat pau. Riong mewat jukta, kompriang kawan ke keren kiberu beruspa. Kiberan nak liang juga borsen syars, khadar. Kiwei kipai bapai kar kin syaknyot lar kimi trelang baga borsen syars sarkar. Kin syaknyot ak ekonomi ke yo ka kot kin mi yo kan uru ke jerap. Henry kibe trelang kin bit kin biang. Nagawan kot ingi yang shania how try. Ngen how try hari Egypt. Shibotri ki khalamu beli besar ki Egypt. Lasha akta ka yo ka kot Henry ki kun Israel Goshen ki bit ki biang. Kim sha akta ka yo ka kot. Kinar ka jera kerpang nam de bashania au beli kerkhui ka yo ka kot joki. Ka kamai ka ji joki hallelujah. Ka rep karyang ka trai ka kata jonki. Ngiran kaman khiejoit. Shu. Namar ka jingroi joka jikstart perthai. Ki jingsaat babon jat ka perthai ki jinglam ki babon jat akini ki singi menta. Ngidan kam khiejoit namari ka gospel larang yalam stat and ki ba khado. Ngidan kam khiejoit ka ïohthiah. Namar ka hima jomrat khlau. Kanang pau penrke ka jingtrai kam juga shimla buri shu ka jingtrai kam jong ka kingdom of the beast. Ka hima jomrat khlau. Jong Chris lamler. Kane ka pau. Lanun pen pau imrat khlau, lanun pen pau nuk sesat ladu haga berthai. Deh ka por bakadan ka apostasy. Kata ka si kanuman lemda Joshua ka jing paidian. Oni apan pau na ubriyo juga pop ka por jong ka jing paidian ka apostasy, ka complacency, ka jing paidian, ka jing ïohthiah, ka jing sngobiang, kat baki brio kinang ngam ka jing kan o juga bit ka biang perthai. Ka jing paidian ka jing ïohthiah. Deh kata ka por an pen pau yo brio jong ka pop. Namar kata ka dao kani ka wake up por ka jing ïohthiah. Ye ki berang ïohthiah. Yang ngin khiejoit ngin duai ngin sya jingit ngin puri ka Bible ngin syakriyo belai ngin wan syaka jesang lang ngin eat prabang ngin trailang bantai ka balang peniar pur usam jak hima jong belai hagani ka ri jingi shabana ka ri ka jalla oblai kerku jegani ka khubor ka banga krane ka miet kani ka por ka bamenta pangadap ka jing aingo kani ka jing ïohthiah ko trai yegi barang ïohthiah aka pane ajar ka perthai ko trai. Manse bako try ka batumai ka rat ba. Yagi biyo sonu ko khbor kaleng ka jaga ka ri ka nong ba ka jala ji ba salan sa perthai. Hage garde ngo Jesu Christ nge dwaingi panda ka jingai. Amen. Maranatha. Tat anang Yesu mo ko ipakapor. Nanda ka boram jo balay. Kabay